Kani gadega Patisi TV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Seng Samla Mawlai Nongkwar Patarem Block 11. Kabasngok hiya ya kajingkan ray syaba palat ki Samla luat cenrang bat kanthai ki badi Droks hennen kasni ka nyotrik unai luar. Kala pelong da kejelang ban Pynsngewthuh pajba khamta mi ki Khynnah ki Samla luat ha kejelang ke bala pelong ha phalau jong ka KSC High Secondary School kebaran hapo Mawlai Nongkwar Shillong. Hakani kejelang Pynsngewthuh ya ka Jingsniew jong Droks layo jingkran na USP jong katnat Special Branch jong katnat Pulit uba MH kharkrang bala patai benia ya ka jingma jong Droks khamtam mi kitu ki Samla bat ki bala he rukumjo anda kilangop hauniu jingdi ubasniu bat ka jing sosat jong kilong ye longsam kanya kendo lada wei ni ki khon ungop hauniu jingdi ubasniu hakani ka singilai don langru ki arngot ki MLA barem bakan thop yu ba polling do bat uba em ha lang simle ki bala kentui ki Samla lot bakin long ki bahusiar khamtam bankiar na ki jingdi ki basniu. The thing is kawai ni nge jambha bagani ka golden triangle hakaba ki produce drugs. Golden triangle is the Southeast Asia ka bakan thubi ka gini ki Burma, all these places ki ba khamtam em kum ka Burma ka namar ba ka jinglong jong ka political scenario to kam dalong bha ki bon ki kamle no but kini gile no la ban sustainability ki le no ki le kini ki filmi gini ki drugs knang gila ban chalan chaban. And we are staying very sa hajan bha bat ki don kam ki tamu cross the border agini state bi marjan bat ni kita tala close to border to Manipur Mizoram nang to chakmat kamdan jige ban poch nich po kari jongi. And further when transport naga to chaka security ri don't come ka base mata don't come ka base le kumno penlong ye to chaka penlong ka drug bakan long ka afflicted with drugs so that kan suk iki bakin shalan pan angni security chaka ngachwa tang wi nuksan. The thing is menchua por ni le hi kam le no ni por shlong la ni kan ni po ka ri khasi jungi ni la ba ki e ki ba pen sedang ni kam le no ki de ki le no ki ba ni ki state ki ba hajan bat ni yaki bakin suk kan ya ka yeng ki pelong ni kan ni ka ri jungi ru pon shakta kam le no nanai the jam ka teng try pp tiblut the similarly ru drugs khanam ki yo ban shalan nang ni shakwi pada ki ri po India ki states ki bakam hai Delhi Mumbai Calcutta so they have to make igani ka jaka jingiru bakan long drug affected khanam kan suk iki bing shalan pat shikwi jaka. Next ki drugs available in Shillong nyimdei ban pek tang ki drugs go on po re foreign. I'll tell you ki khon hybrid ki jongi ki stang shwa de gini ki tiar ki bran hayeng lo jong amdan kami ki ban thin yu tau heroin la de morphine kita giwan hadin bangini ban tif bang dan kam ba phi phin hab stang shwa du tau cocaine ki hybrid ki jongi ki stang shwa de kini ki tiar ki bran hayeng. These are all man ki thli yen jongi dan kini ki cleaner kini ki ink remover kini ki nail remover Q-tex Khynnah school udan ka men kan thai wa chata Q-tex next day khabli school khap khon now to Q-tex the khap IDT remover itu dong tu rulan panan kam drugs and habangi inda begini Khynnah ibadang khat sawa san snem kibasdang ban I mean they have become drug addicts. This is what we find bagi sang shawan pan kam di train ki tiar ki bagi yo na yeng la jong shwa and kum ki long kmilong pa tong in tip namar most of the time hinga lap hi kumbiyong medai ba em baru we have to start from the house namar boni ki make pa jungi nim tip ye kata namar yele ding im di drugs nim tip. Next spasmoproxin tablet, this is a tablet ba phila ban yo hanu nu tile ki ni medical store few years back kumba arsenal license chwa kan la dapi kan ma wa pi puli ko kubor ko den ko bika medical store bingi yo ban rate ko lam krang tai siteng na dukan ko to dan tang du dawai which means ka business jong to brio uklam pe going business ni ki jingde dawai ka business jo kare ga main kare na kane. This is a painkiller actually and badla da bandi you have beyond the doctor's prescription ka shong dor na try matan report kan new put kan utu nong di dawai tang lai thi you new la su tu di drug addict na amune what thi the minute he realizes about the drug addict la da di tang news put kan ru tang mu nong am you ne ngadi south spa kan a drug addict he has no other way who happen here. Spasmoproxin tablet ki be ki khot short form ki khot USP tablet. Next
next slide. Ganja berkhoi ngetip lu ganja mah. Kini mdei bawa anak bang. It's available. Danang ni apa region bangi thung. Lagi time border West Khasil atau East Khasil ni yang tay ganja bu sumi kumto. Natai bun ki kimek pa gindi itu kinong diunyut, pomnong diunyut. Tendai la thung khnang yu. Bat nang tu napa snong kendong ada suara hang ni hasor ki jongi bercesnai hi paket berit. Kabing nilap mencua kalong bagi dukan dekwai, hakmat ki dekwai, piai santekai yung numai dekwai numai dunia. The thing is, kini mdei bagi wara na par. It's only available kanika ri jongi. Right that. And ultimately, anda kila graduate ki kon samla ki jongi then ki sapoi shuni pat. And darapoi uni there is no point of no return. I've had ngeladon ki kon samla ki one for office jonga kim denai yang we are drug addicts yang sir yang penyerap ini sekumno ban le kumno bang ni kwa parat kata-kata. Masuk orang ki koi pek ni we police department ngim dan the facility ngim lao ban the addiction we are not trained for that pin update ki the addiction center ki balong train but ki badon ki beri ki bala ban le kata. You see the thing is we have come across cases ke ba ki drug addict man salan you new drugs na kawai chakash ki pan kam like phone habit ki jongiru. There's a case, few cases being up. Take for example mentala da udon ukna school uba late school hangni usa pada try for Mawlai nong pedeng. Wa ban pha you drugs nang ni chapo Mawlai nong pedeng. Menta nrahi du tu ba ju salan drugs ki punit ki abot you. En pun poi kum nu itu drugs nang ni chatai. Khodi kini habrit ki barit laga ra plus school pisa nong pedeng baba wan ni pisa nong pedeng khoi ngasa nong pedeng pi thu tau baba mar khamtam kini drug addict le digla addict ki beri sudan bai surok ber ki thu lut khna barit ki thu pi thu khna baba bolong ta ta ho tu long ta ba shnu ta ai thu sim se ne ra ni bi jing song sa ayu la position nong bopli habrit te be ki kata ayu ar ko la ko tungka bopli ra tu drugs nang ni position nong bat sa ayu tau baba. You see the thing is, drug kini ki ba pensalan dengan drugs kimnum ma walai ki khun habrit ki jongiru ki bam lag banong lui and they using them ru ban shalan you drugs jo ki na ko ge chakash koi bari ki ban kam upulet mentala atip ki ba hardcore drug ki ba pen ya you drugs la bud di niki tene manuan poi perkhat ki habrit ki jongi ba pli ru ye ki tur la pen kam tumun non suspicion ni ki habrit ki jongi Jukun habrit ki jongi ai tangar potungka labyang mentala da upha du breu ubla tip budi drugs tamul lahum numno se hajar la bai dei ai ni kun habrit jongi ai tangar potungka di lak keman bopli and suki pan ki pen long ya gitu ki kun habrit jongi man sedang bandi ya drugs. That is the saddest part. Ne akum no dan kam ban yo customer show daw tu khna ulas dang ban ra itu drugs man kapor sedang menong you pd ni wa ban mat kai ai mat ai mission pisa bopli mat kai ta nanta suki pan ndalas dang menong addict dalam zon dan kamen wat hi dalade agata por em ban ai ngi mai show menta pinap thi di pisa la jo. That is how they entice, but that is how the prolong ikna habrit ki jungi ngampen he ya kata we have had cases ki one of our officers nga berang cuts off nam karta and they have become drug addicts kna school and not mdei what number khat bigiding ni yeng baduk middle class families kiba biang mdei ka broken home kiba biang hi ngasam they become drug addicts at the age of 14 years old. The thing is, mata balai ki khon ki jongi ki sedang ban lek ni drugs. The most important thing ade ba experimentation. Kwa ban mat. Kan ni khamta me ni lab kaba. You know the thing is mata lada ngia big school learning in college. Ni ran perlok san ringut shngan menelit lang. Probably lada dan angut langut ni gitu badi drugs ki terwalang telah benong ba terwam tu
mong cuma thamong ime ban di bang si di kai tang chi sin nei kajinglong samla hi galong kataban experiment kanu kalandik babhag lam di sniu tang ba kam bun sini kam stuna ban mat ya kaba sniu kam ploy ban mat ya kaba sniu ban ya kaba bahag. The first and foremost is experimentation. Number 4 you have written please do not experiment. Kalau along no kumba pida tip Hangi ki Seng Samla Nongkwar gila perlong tang kani awareness program na tajuk pi gila itu lupa pi bakani kani gading platip mereka menikah pi gading tapi nelbu peti po gading gading platip lupa tak ada penumbu. Similarly tip balada pi mat tang ci sin arsen ru tamu plat long ma pitap ila dia po gading. So please do not do it. Habai keren bakino ilam jangan ke Seng Samla usamla Jeffrey merthong bat usamla Masko jaran kilapan pau bakathong jong Seng kalong ban hikai Khynnah ban lait neu neu jingdi ubalapan khia ji jingmot jing pakhat hadu kata ya kawai pakawai kalong yeng hagini kisngi bamenta ini program ke ba ngai la jingai ba kadang wan gini kisngi ni skmat society jingi ka sniu kadang pelong ya Jingsniew ke ba wat hadu hayang sem teng wat hadu marjan marparu kerata ka gini society kalau Drok de halor ba kini Drok peslur lingba kini ka signature campaign ke ba ni kadal kini chief ni bang to actually kawai inyar kat you Drok kemun ke ba inya soi kini ka signature campaign da ka ba ni ban rat ni khong be pendu judge non be you Drok de halor kini berkai ai ba kecik punya nanti ben akses semula berkai katakan dan soka program ke ba kilap pelong hasil po you ba step fashion ka ayo kecik keren ba kerang tem tas extension ini so na ba I nakabuka bayam kita ka voluntary association health of Meghalaya ti gerang program ba ti kanang ta gani signature campaign ay ba dikasyan ka barat ba na barat ka ba badan hakini kejing hilang bakin saya kena kejing ka signature campaign bakalong kejing trash tom kejing rat yang dikhong yang ni Drok kini program kolong ke ka ba program kumnu banyada na kata kejingok jongbun kun Samla jungi ha kini kelempung kabelong kenem Jingsniew jong kejak benri hi Drok wei ti na kliang jungi ke Seng Samla dong dai bori berit ilala punya kum kini program kenang bangila ban lam neti na Samla bakin like ban ngop aku mindi jumilin Jingsniew kenang bakas nong ka thau jungi ru kan long ka basngan haba ngila ban tiken adu menta ti sakawiru na kliang ka Seng Samla hidong putremi kadap ru da ka Jingsniew gurom ya brokot ki belawan sekedi program kamtam ban segap dalam kejung ki skor ila invite ya bun teli school ki belasim menta kedi program bat ke Jingsniew kejungi kalong ka basaiso bat kamtam ban wanra ya kata kejingkala ha ke imlang salangi brok kawai